The power of the money. Kane kadai kapisa kabangi jurep juriang shaklau bat kapisa ru ka ong ba yarap yanga menta Henry ya kabala shai ngan sa yarap yapi bat ru ka ong hooj ngamla banlej bat phi shaning lani shajrong Henry kat ba phidang im ha ka perthei ngan kentiu yapi shajrong ba deina kane kadaw ngir ban sef ya kapisa namar ba kapisa kat bangidang im ha ka perthei kan kentiu yangi shajrong ha ka jing im ka jongi khublei shubun